Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, u la ong ba mynshuwa ki dei ki party riewlum kiba ïa pait ïa pra bad kiba pynmih seng thymmai, bad kaba eh bha ban ïakhun pyrshah ïa ki seng heh lane ki National Party, naba mynshuwa ka don beit tang ka seng Congress. Hynrei mynta u Arja A Phullai u la ong ba ym dei shuh ki seng riewlum kiba pait, hynrei ki dei ki seng heh ha kaba la mih bun tylli kum ka Congress, BJP, TMC, NCP, NPP, bad ka la kham suk ïa ki seng riewlum. Haba kylli halor ka jingkhlaiñ ki seng heh bad ki seng riewlum, u Bah Pangniang u la ong ba ki seng heh ki khlaiñ tang ban thied briew, katba ki seng riewlum pat kum ka HSPDP ka khlaiñ ha ka nongrim. Ki bun tang ki regional party. Phi kynmaw ne em ba mynshuwa dei tang ka Congress kaba long kawei na ki national party kaba khlaiñ tam ha kine ki 50 snem la leit, katkum ka records jong ki result. Hynrei mynta pat de na ka national party kaba long kum ka Congress, mynta wat ka BJP ruh nang pynkhlaiñ. Te na kane ka Congress ka mih sa kata ka TMC, kine ki MLA ba leit sha ka TMC. Te nangta pat ka mih kane ka NCP, ka mih sa kane ka NPP. Te mynshuwa tang ka Congress ka long kaba kham khlaiñ bha ban pynong ba ka national party ne ka force hapoh ka Meghalaya jong ngi. Mynta don saw tylli. Haba don saw tylli ki national party, ngi la leit ki national party ngi la kham duna. Te hangno phi ong ba ki bun ki jingïapait jong ki party regional? La long at par ke. Ngi mynta kumba paw te ngi ka UDP, ka HSPDP, ka PDF la dang duna phi. Te ka mut ngi la kham ïoh shibun ka jingtreilang. Wat na ki MLA ruh haba ngi treilang. Te hynrei kaba eh mynshuwa ka long ba ka don khyndiat ki national party ke kiba synshar naduh central government. Te mynta ki don saw tylli, te pyrkhat phi. Saw tylli ki bor, saw tylli ki masi kyrtong. Kine shrut para ma ki hangto kat man biang ïoh bor ma ngi ki regional party. Em ka jingkhlaiñ jong ki te ban thied briew, ban khoh briew. Em ka jingpyrkhat jong ngi ban pynkhlaiñ ïa ka seng ka long tang kumne te. Ba ngi dei ban khlaiñ ki nongrim na ka bynta ban ïada bad ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te ban ïa khlaiñ te ban ïa thied briew, ban ïa khlaiñ te ban ïa thied vote te ka HSPDP te kam ïa don kumba kata ka saiñ pyrkhat. Ka mut ba ngi pynïeng ha la ki jong ki jong ki candidate, ha la ki jong ki jong ki constituency kaba ngi don la ki base ba khlaiñ. Te hynrei ban don pat de ka jingsngewthuh jingmut khyndiat hangne khyndiat hangtai, haba ka ong ha ka alliance, regional alliance, pat de ka don kum kata ruh.